Kokong napisha marwin kabalay kunteng hak MDC election aja absan na umray constituency hak tiket jongka United Democratic Party nega UDP kalau pinyeso pajba syak National People Party hak arpunyo terik rempang aja arpunri ringkat bagi baying bagi nong kerjaan jongka Apliang sekolah baru dak nonglam ka NPYF hak jinglang kepalong hak office ke parti NPP Shillong haringkat jingdan lang kinonglam ke NPP Dangla ban kring shushu ya ki kun samla kan thai ki ban mi shakmat ban nang rung shushu apo kene ka party ka bai ka jongi hawan kalong ke ikai ka pla namar ngi joi ba ka jing but by sacrifice ka jingsan shar ka bashisha kam shang ka gardan henry hak jinglen yeladi ka beningkong ngabin pau ka jing sngongo ya ublay utrai kenrat ujongi ublang penla engi begenya poilang kumne hapo kini ke party office ke pihak pedang buram yang syagane ke party NPP ngai kublay ningkong ya chairman iba penyat ya kini ke induction program Shri Bajok Pingrup ibolong ru I working president jong ke state NPYF ngai kublay ya I minister in charge jong ke state government Ibalong ro President Jonga State NPYF Shri Wailat Miki Shila nga ai kublay yai MLA jangi jongko umroy constituency I ba daman ba lamare nga ai kublay yaki rangba ki badan lang hangni I sa hima shoplang ibalong I spokesperson jongka niga party I sa Hamlet Darling ibalong I state working president but hakjo kapor I advisor to the government but I Professor Don, I belong ru I General Secretary Jonga State. Pan I kublay ya kinong kitkam kinong yalam jong kani ka NPYF wing. Ngadap dokumensiam ka jig smoke men. Mga nyok bandan benta, mga nyok ban snokti, bat kani ka party NPP. Ningkong nan shop, akwa ban pashat jingmut happy way. Ka ka pelong yanga, but ka ka penkring yanga. Haduk kini ke kleman mangan snokti mangan don benta bat kini ke party NPP haba pi pai saudong nga pai saudong yanga shibun ki kamba ki bagani ke party kalale shibun ki mati trekam ki bagani ke party kalale shibun ki kam pinroi ke bagalawanra haki department ki bapher but khamtam ki schemes ki bakilala banuanra banyo jingmentoy kinong shoshnong hapo kajala kajongi but kadeiru hapo kajingelam jong imentri rangba jongi isa Conrad Sangwa ibalongru I president jong kini ke National People's Party but ka kunhon kajongi barok away but habang apaipat syakamat kabakam don kam kabakam kongsan kadai bangin pinkin tiyo, iki para samla ki jongi, bamangi di kon samla, ngidai ka lawe jong karibat kajat pinriyo. But ngayo bagani ka party, kadai ka youth-centric party. But lingba, ka jingtray, ka jongi, ka jingdon, ka jonga bat kani ka party, nginthaw ki lat ki linti, kumno, bangin lat, bangin yarap,
bangin kintil yagi para samla ke jangi pat habangi phai pat shakinong yalam shakinong mi khamat jong gani ka party kum I menteri jangi I balong I state president I Sir Wailat Miki I MLA jangi I ba dangan bait lamare bama kiru kide ki youth leaders ki bayalam yakani ka party lingba ka jingdon ka jonga batki ka jingetrelang ka jongi nginla banwanra ya ka jingkla nginla banthau ki lat kilinti naga benta jongi ki khon samna let's say bon ki ban kenno ki ban kentho ki ban kedokti ki ban ben bai samla duduk napi ne ikong napi marwen idai samla ibakin jap seng dang ye kun election shisin lakan jap seng no ne kin ong kadon gujing sharpen bit badang kena kereta ne kin ong bakadon gujing syak yalam bakala hakinu rekinu kin nong yalam ne kinu kinu ki kinhon ki badan hapo jong kini ka party ne kadon gujing terwa shimet banyo jing mentoy kum baki ong de ktin nong way opportunist I am not an opportunist leader. Henreng adiga kon samla. Kapag scam ya ka nongrem habang ami siya ka jili politics. But nga donru ka minsiam ka jing smoke ya. Nagabenta ki para samla ki jongi kamtam ki para samla ki badan hapo ka constituency ka jongi. But kamtam hapo ka jila ka jongi. To I badagani ka jing mi ka jonga. Bandan but kini ka party NPP nganla banwanra more contributions to my constituency but to my state as a whole habang la shim ya kani ka rai ka baskem bangalong kanong kitkam ka bapura jong kani ka party NPP ngakular but ngakermen bangan tremet but minsim banwanra ya ka jingha haka imlang haka salang pahabok shwa bangan pinkut yakani ka jingkran lingkot ka jonga ngakwa ban ai tang shi sumbo I jing perkhat bapingye pusan lang hangni baro in reaffirming the greatness of our state we understand that greatness is never given but it must be earned so our journey should not be one of shortcuts but it should be for the risk takers the doers the makers of things who will carry us up the long, rugged path towards a bright future. Kabamut, ban pinskem, ya ka jingkraw, jong ka jila ka jongi, ni smoto, baka jingkraw, kamday, kabangi shiyo ay. Henry kawan, lingwa, ka jingtray shitam, tikim don, ki ay. Ban pinpoy sok, yangi, siya kataka linti, Henry, kadai tang na benta ki riuslur kinong tray ya kakam kinong pensandur ya kakam lingba kalenti kabajong kabakongwan shakalawi kabapranay nga ay kablay ya ka party UDP kabala ay nga ya karensan mga ni kun ya ka election kabala dam nga ay kablay ya kinong kitkam kinong yalam jong ka party UDP but nga kitbak nga kitwang ya ka party UDP barok away but kamtam ya kinong yalam kinong mikmat jong ka party UDP but nga ay kublay na benta jong pi barok iway pi iway apyala bandan ringkat banwan ban sinran yang hado kini ka klimat bangnya snokti but ka party NPP ban nga ay kublay kamtam na benta kibahaying kibahasam kilong kami kilong pa pat kamtam yapi kisamla ba it kibawan na umroy constituency banyadan benta hakini kajingalang kublay shubun kublay shi hajar ngo hakakot tongin perta life in laiwat hakakot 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 hakakot